ngai khublei fi we pui baro ha ke gerteng ke bathiang tam ke badan bor tam ke jong Jesus Christ bu try unong spa unong panem jongi nganget ke ne ke kerteng hi kala biang na kamta jongi ka biang na kamta jong phi ban panem ban pen khia ban pelat ban pen thamai ke kerteng ke jong try kala biang ngi na kamta ke ai ke baro ka bangi dan kam ga GM ke jongi ban nganget ke ne ke por ke bamenta ke kerteng ke jong try kan pendam krop i ke bor ke jingdom ke jingele ke GM ke jong phi bat hagane ke kerteng fini i ke jing job tadeng ta kwa banong ni fi ke ne ke sngi ke momenta dan apeng ju fi ke sngo pla yam palat ke GM ke jong phi na sngo pla sngo si palat na sngo dan apeng ju fi do jingkermen palat bat kidon ki jing bakla ke GM ke jong phi ya ka ba phimla asu ban ban bet kidon ki jingle ke GM ke jong phi ba phi ba be hadu menta balai ngalakum le kum ye ke tu ke jat kam ne balai bangalakum ngop hakum ketu kekam Rei kata kalong kabala pi la depan le ba phimla ban pen kala shu ya kata phisa sa ha ke jing ba be phisa sa ha ke jing dum phisa sa ha kata ke jing so si jong ke jing em ba kham tam e ku soitan wan ban pen rem bi ya phi ban ong ba pha phla le am dam ta me mala le dam ta bu wan ban mudu ya phi man la ke sngi ban pen rem ya ke jing em ke jong phi bu soitan ong bun sin kala bhai phi phin yap no na mar ban chekri blai ku ma pha ban chekri blai ku ma me dan jing mut chu deng ta phi sngu do man sim hado kata dan ki ba ong ru wat ka du jok kam pediang su me u blai den pediang su kum no ki dan ki jing ong kum gitaru ka pen do man sim si sha phi la se ka balang la ot phi ne kala pentaj phi le ne na yeng ru ki la isi phi bat na ki prok projor ru ki shania su phi bat phi long breu ba marwe filong ka breu ba marwe myo jing e chunang no bat fi dan apne ke jing so si aga jing em ga jong phi e kwa ba nong fi ga ne ka sngi ba manta fi dan ni ublai la da phi pai shu ni ublai uba phi ngai la phi pai shu jisu la phi ngai au jisu fi ni i mo tran pen kala ia kata ka jing so si ga jong phi sha ga jing kman hoi i ba man la ka sngi ka judan ka miet bahadin ka miet ke juan ka step ma kwa ba dong fi phila ban don ha ka jing dum jo ka jing em ta kum ka miet ka badum kum ba ka miet ka dum tlu ka jing em jong phi snow kum phi don ha ka ta ka tlu jong ka phi snow ba phi mi i sho i ka lanti phi snow kum bam dan jing par khat shu da kum mai phi snow phi la kut lat phi la kut lanti phi snow kum ba ka jing em ka jong phi ka la poi sha ka ba kut ya ka ba phi phimla shu ban lai ai langsung duk men sim hado kata ne kwa ban ong fi kan ke sngi la fila IT ya la lenti ke jong fi show try la fila IT la ke jong download ke jong fi try utra udon ban le ki kamba ha ke jing em ke jong fi ne kwa an pule ke ne ke por na ke tin ke jong blai ba kata ka long na ka sam ka ba khat riu ka ong men pen i hanga ya ke lenti ke jing em ha khmat jong me ka jing dap ka jing kmen ka don ha ka khti kamon jong me ki don ki jing sngo bha junom ka babel ka ong ye kata la da pi pai show blai bala da pi pai show jisu ong along mga ka lenti la fil akut ka lenti ma u long ka lenti but un ple ma u ka lenti ka batmai ga jim ga jong phi ya ka ba un le am da ka bol blai ga jong u pindak ndit tat ye kata ka babel ka ong men pen i hanga ye ka lenti ka jim kamut lada phi sngo kum ba phin yap no man ta phi sngo kum ba phila kut lat kut lenti la phi pediang yu tra pen i phi ya ka lenti jong ka jing em ba ngai ta phila yo ene ka lenti jong ka jing em kamut phila yo hi sha ya ka jing em ka ba bam jukut ba ene ka jing em ka pidang em man ta ro phin yo ene ka jing em ka ba dap ka hai ho tra ka jing em ka ba dap ka jing suk ka jing em ka ba dap ka jing kamen ba ka babel ka ong hing ne ha khmat jong me ka jing dap ka jing kmen ka don bala fi don no try fi don ik ai ya ka jing dap jo ka jing kmen ka babal ka ong ka ta lagi pulir na ka sam ka balai pho ka khot ka ba san ka ong ha ka jing sngo ba jong u don ka jing im ka jing yam ka la ban sa shimit henrei ka jing kmen ka wan man step ha ka jing sngo ba ka jong u ka don ka jing im ra pi ya ka lenti ka jong blai la fi la sham ya ka ne ka lenti Piat akan kelenti ke jong blai, kelenti ke jong blai ke dan ke jing kemen.
Pismusi le si ba pila jangai no blai ne. Pila kumle ki kam ki bathala namar ba haga jing im ke jong phi pila shu ya lumo ta ka dau ka perthei hi hoi ka pin sung bang nang kong re ka hadien ka wan ra ke jing thang ka wan ra ke jing susi ka wan ra ya ke jing pang ha ka men sim ka wan ra si sai ke jing mong ha ka do not. Kwa ba no fi ke ne ke sim ta di ka past life ba jong phi ngin me kren shu hoi baro badunas da baro ngidon si sha ya ke jing bakla ke jing im ke jing to ka ta ka bala let Res dang thamai no no man ta ka sngi wat ya ka khamat ke jong blai wat you try pin sa shem ya ka lenti ka thamai but ha ka jing sum ha ju ka dan ka jing em la da fi em man per sum ha you blai fi dan ka jing em ba ka ta ka jing dum ka la ban sa shimiet mo ka ta ka jing so si ka jing dum ka la ban sa shimiet dai man step kan wan be ka jing kaman tikna ka 100% la fila ya ke jing im ke fi ka badum ka no fi ya ke jing im ka bla snya ka no re la fi ya ba utra tikna ba men step kan sawan ba ka men step la fila thia bro shmit ke jing dum ka bro shmit re men step kan mi be ke jing shai ba ngai kan dan be ke jing shai ka ban wan ha ka jing im ke jong fi ba la fila pdiang yu jisu bolong u jing shai jo ka perthei pin yo diang ya ke jing shai ka jing dum kan let no pin yo diang ya ke jing shai ka jing kman ke jing dap kar hai ka jing im ke jong fi Baru blai ulaan pen kelai ta ke jing susi ke jong fi ke jing kemen. Maka babel ka on ta me pen kelai jing shat ke jing susi jong a. Mela lot no i ke jan khan jong a. Ba mela pan po yang ada ke jing kemen. Ho ki don kita ke jan khan ki bathar ha ke jing im ke jong fi blai ong an lot no kita baro. Utrai un weng no kita ka bathar na ke jing im ke jong fi baro. Un ban kup ya fi ke jan kup jong ke jing kemen. Fim kwa se kat ya kata. Utrai kwa ban ai ya kata hapi. Bela pila pai no shout roi nado man ta gasni ka jing im ga jong fi kan long ka jing im ka basuk nga kwa ban guarantee fi shispa na ga shispa bala fla pdiang yu try ga jing im ga jong fi num babbe tan hoi man ta dang sedang le se kan don ki jing e kan nang ni nang tai nang sedang te mo nga kwa ban fi kan no ka bas sedang kam ju dei beta ka bahe ka sedang na ka baret ban na ka bakendiat dei ta clean ga jong blai ka ong fi wat nyo ben ya ka jing sedang ka baret ga jong fi What new ben namara na fisdang man shakri utray no man daga sngi fisdang man pai shublay fin you igen na kataga baret kanang kala ka bahe but come here kanang kam kraw kanang kam kraw fin you ige jing kraw ga jong blay ga jing ga jong fi tadai ta kwa ba dong fi ni ga sngi pai no shublay bala da ga jing im ga jong fi ka sa ga jing dom fi pai shublay ulong ga jing shai Pinyo diang mi ke jing shai unlot ye ta ki jan khan ki bathar ke jing im jong fi unlot ye ka ta ka jing pang man sim ju fi unlot ye ka ta ka jing khuslai ye ka to no jong fi unlot no ye ta ki jing e ki jing le ka ba la sno la slam ke jing im ke jong fi tra unlot ye ta ba ro un pen kup ye fi ke ta ka jan kup jong jing kman ba tra un ai fi ye ka ta jing em ka ba dap ka hai ho ki jing e kin don hi tam ba ka no fi ka jing e kam long e pat Namar pidan ha ke jing kemen ke jong trai ma ke jing kemen ke jong trai ka kraw palat bani ke ke jing e ka pa pidan kamulan pidan ma kana ha ke jing e na ke jing kemen ke jong trai em ka tap lop ye kita ki e ke baro ba fin kemen ve wala da pidan ha ke jing e ke jing le ngi trai ko khu ye fi ke ni ke sngi man taw judo jing kemen pai shong trai ya ma khman jong o wat ye ka khman ke jong o trai ulong ka lenti nam ta jong fi pin yo be ke ni ke jing kemen fin yo be ni ke jing sok Bara fio eu trai fio e jing kemen ke jong trai. Bara fio e jing kemen jong trai ke jing kemen ke jong trai long ka bor e pi. Pin yo e ka bor si shaban yo right ki sen yang tham bor jing dom bor maman baro. Pin yo e ne ka bor fin chop. Ing ne ki jing e baro bo play un spin pa ho if you play un sakar khu if un ai fi da ke jing suk ba palat ke jing champang baro. Un the e fi da ke jing kemen ka bam la shu ban nyo ka bam la shu ban thau. Play un the shu buk e ke jing e ki jong ke jing im ke jong fi. Baru try pen kelai kan jing im ke jong fi shisha ka abnon fi la pai chu try am ka jing im ke jong fi kala so tan thu pen sneu fi run re ba fi dan ni bat try am ka jing sneu ka pet na na fi re ta ka jing kar khu kan wan ban bit ka jing im ke jong fi ta ka ki ba bha ka wan ban bit ka jing im fi David Wong shisha ka jing bha ba ka jing snake in boat shilin ter ka jing im jong ka mot kita ka jing bha ka jing snake kan bit afi but shai fi like kan boat na din ka jing im ke jong fi try kar khu fi Nget unang le shui ki kamba ya perthai pai no na ka perthai fidan jusi pai no shu trai pai no ka baga por ka dang don balada pi pai si sha pin se i ki kamba alor ki kamba e ka bo blai
วันแรกก็จะอิ่มก็จงฟีก็จะอิ่มฟีกันนี่ก็บอกคอมเมนต์ต่ำนี่ก็เปรี้ยวก็มาไล่ลุยต่ำก็เปรี้ยวก็มาดับเชื่อก็จิ้งสุดบัดนักตาก็จิ้งตึงเงินบอกตรายว่าเรื่องเบามันเสียมจังอินเดียด้วยนี่ก็ปอดกับมันตาตรายก็ไอ้งูเอ็มก็ไปนี่ก็ปอดก็บักคอดอรับเลยมันก็ทิ้งจะแม่ก็คัดงี้ก็กระนี้องตุกเมนเอาตรายแล้วก็สงี้ถึงองปัตตุยกเมนตรายบักนี่คนจะแม่ก็ละย่อหายตรายบักละย่อยาเมก็กันระตรายมันดันมโนปัดบลาบันชิมเนาะยังก็ตะจิงเมนก็บันบลาอาให้กี่ก็ตรายมันดันก็โนก็จิงก็จิงเละก็บลาบันลุตีบันชิมเนาะแล้วนี่บันเป็นดุเนาะยังก็ตะจิงเมนก็บันบลาอาให้กี่ก็ตรายก็มันดันก็โนก็บอร์กันkabala ban pendu no si sin ba me mala ai sin ba gila yo ni ke jinkmen ke jome try ke jinkmen jome ka long ka dap ba ka baslai ngara dwai na kar khui fi da ke jinkmen ke jong try ngara dwai ngara kar khui fi ke inda ka ba jinkpen thamai ka bo try ba thamai ke jim ke jong fi u try le thamai dum ta ka ski ke jing yam ke jong fi kan kalash ke jing ke jing so si ke jong fi kan kalash ke jing sha ba ngai bu try hi un ai da ke jinkmen ba fi yo kar hai ya ka da ke jinkmen ngai na do man ta ka ski Hallelujah. Dwai men ker khu ni kon kin ya ka jing job kin ya yo tra ka jing slap bolai kin ya yo kan ra tra ki kamba ka jong me do men ta ka sngi pi pang shi tom pi jin jar im je fi kita baro tra un weng no un dia pen ken it ki leng kor ka jing do bat fin long brio ba sok fin long brio ba command do men ta fin long ki brio ki la ker khu ki jong blai fi la yo blai u long tan ra jong ka jing ker khu long tan ra jong ka jing im long tan ra jong ka jing sok ba ka jing ka men fi yo diang ka nya ta dum ta ka sngi ha ka teng Jesus ngat wai ka ker khu amen ba amen amen try na ker khu if you na ai bor fi ha ta ka da ka men how try what he could slice you na ka do no jang fi na vi na ka jing dum pai no shu try bo long ka jing shai ka jing im ka jong fi fin long ki bre ki ba thamai do man ta mi wang an le ki ba thamai man ta kan mi no fi nom tip ya ka si sha un long ka lan ti ka klau un pen mi ru e ta ki wa ba ha ka ta ka ri ka ba kin ja shall try le ka ta ka jing jong fi ngin se kin do pan ta na ker khu fi ku bless you bon amen